Ki kmie ki kpa bad ki bahaïing hasem jong ka samla Lilioris Wahlang kaba dang 21 snem ka rta, kaba la suba shah pynïap dusmon ha ki runar ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 2024, ki kwah ba ka khun ka jong ka kan ïoh ïa ka jingbishar hok bad ba ki runar kiba don kti kin shah pynshitom katkum ka aiñ. Kane ka jingjia ka la dap mynta shi taïew tam, hynrei haduh mynta ki bahaïing hasem kim pat ïoh jingtip ei ei mano ba leh ïa katei ka kam bad ki la kyntu ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban ïarap lem khnang ba kin ïoh ïa ka jingbishar hok. Ha khrum pyrnong ki en te ki jaiñ ki. Long ïa ka met roh lap ne. Ka met te ka hapoh um. Ne ha twan pyrnong ban da jingeh eh ore han la suh. Ne pyrchang te ka ïa slep te. La ki jaiñ ki en ha te ka slep. Ka la da dung ka ne en ka ne ha du ne ter ta ne la ta supet ta lem ka ne ka tmo in ne ta lem ka ne rangdang ka bubon ne ka ne rangdang. Ka la lar ha du kurang rangdang. Dei wara. La phone ïa ka dei murder case.